Kajing im kalong kabalangkot. Kalenti tangkum uksai ubajam hapleng jong kamenta bat kabom jukut. Kumno lada menta kasngi kadekasngi kabakhado kajongpi. Hatu filong kita kibala kre. Pinong ayu ya oble lada kani kadekapor kabakhado kajongpi. Kani kajing itu kana menta kasngi kadai kajing yakran hapleng jong unong pang bat oble. Ubriu ubatan haplan jong kata kajing tiap pang kabakhado jong kajing im kajongo. Kakamra hospital kabadum. Ubriu ubapang uthiak telot hagajing tiap kajongo. Kajing sawa jong kita ke mesin tit bat kanang khot ya kajing im syakajing kut. Barkat ba udang ring mensem ya kata kajing ring mensem kabakhado jong kajing im kajongo. Kadba udang yot tiap hakata kajing tiap pang. Imat kadai ke kelimar ke bakhado baun ring mensen hasla jongan ke perthai mat hadin nang ta un no ya kan ke perthai kasur jong ublei ka pendap ya kata ka kamera da ka jingkarman uta ubat hi apang da kasur ke bakenyu ukran ya ublei blei jonga tangkum nese an em hato hangne kata ka jinglet linti jonga hasla jongan ke perthai kelapoi sya ka bakut ngampat pengkrek te balik no kalong yeng jonga ki khon ki kiti jonga kumno kin le khlam manga khon jonga ngas ngau tho ya ke jingti jompi ka jingyap kas ngau kumba kadai ka jinglik ka bakhado Henry kamdei ka jingkut kalong ka jinglik linti ka jingwan phai shalaying kaba ngalap pengkrek nang benta jompi wat khi kuslai na kadongot jompi tungit pi hauble tungit hangaro Henry kumno pat syapang kibaik kijonga kumno kin sya ya kajing ngausi bando no yanga kin ngausi hoj ngatip Henry ngan pentengan manga yaki ngalong kajakari bat kebo jongki kajing yarap kabahajan hakajing jenjar suk kita kebas ngausi nabaon pentengan yaki syanya hanga manusumar yaki kumba ngala sumar yapi kalong kabomla ban ngit balai ngahap ban litno haba ngadang don shibun ki banle shibun ki ban ong teng bantip baka jengkut kala hajan kalong kajing ai ngoba kukhon juga ka ailat yapi babhin berkat ban yasuk ban penyajan ya kajing im jongpi batna to hikayangi bangen khin ya kisngi jongi bangen yo ya kadanut kabastat Henry ngating ablay kajing ting ya ki ban sawan kumno lada ngam syam la im ya kata kajing im kaba mekwa yang bangan im what shaping namar kajing jonga kakham khrau ban ya ki jing ting jompi omdon jing im kaba janai Henry ka donut kaba kala kaba mut kalong ka kaba ngawat wat mentaru kakloy ban mam lada ni pla yaki pop jongi ulong ubaya ene bat uba hok ban mam yaki pop jongi bat ban khoi yangi naga jing pom hok bar nga lale bakla nga la penmong yaki bru kibanga bat ngalaja jengai nagalenti jome hatu kam slam yanga ban penbet yakini ki baro kam julong ka baslam than kukhon juga ka jinglong menshwa ka jongpi kam batai ya ka jinglong ka jongpi ka jingi jonga ka batai wat ya ka jing penyesuk ka bapilang batu elo ya ki badangsa hakti jonga to wan mentah ngin ya penbet ya ka kam ong utrai laragi pop jong pi kilong ke basau hany kin sa lephar kum kayor
hapa kumta hato ngan so yo biang ya kalat ban kendo ya kita ki bahayeng hasam jonga hoj pin sa kendo biang hayeng jonga ki don bun ki pulit shongne ki kamera ki ba ngala pengkare nak banta jompi pin sa ya kendo biang but kita ke bai i jompi ki ba ya haka jing shai jonga baru blay unyat no ya ki umat baro nagi kemana jongki kanam dan syu kajing yam lemne kajing skausi lemne kajing yam try lada kani kadi kapur jonga to ai ngan late no daga mensim kabakhoy yerab inga koble man pelat bat man shania hakajing thumo jomai nga don hani ko khon jonga nga ubabat ya kawai pakawai ka jingring bat ka jing penhiar mensim jumpi nga ubatip ya ka bamenta bat ya ka lashay jumpi tu shong thaj ha ka jing sup jonga phimdon marwe wat la ngayat lengba ka them ka sarniu jong ka jing yam nganam shepting ya ka ka basnu namba melong lembat nga unong pang tak jing pho samrkhi hakatur khamaju ukhabrip hakasin ka bakhado yaki khamaju udabat yaka bible hakti ju baru penher yala ka jong ka mensim ju ka kamera ka dap tak jing shai jong ka beneng ki parlok ki be ija ka jonga hashwa bangin jam sha usna mabathamai hashwa bangin rikhi yakani ki ayom jong ka jing kemen ka jim ka jong tukmi sani bha yala ka jong ka jim jopi hatu pila pangkre yala ka jong ka jim jopi ban kendo yala unong pening jopi ya uta unong bo nong thau jongi ubala pangkre ya kata ka yeng nagabanta jongi nagabanta jong kita ke bei ki bathon ki jongi kan mau ya ka neko ki parlok ki bei ka jonga ka jingyap kamde ka jingkut hendra ka de tang kata ka jingyat lenti pangin jam Sasya kapipat kejingan nanti kejing geli kalong hatu bila pengkrek ialah kejong kejing jopi lada pimpat pengkrek ialah kejong kejing jopi tu nyauno ya kesengi jopi namar nyim dan por syu kumbangi perkat bangi dan por in im setang kato kat neski hasla jongani berthe pada hadin nangta in mitno nasla jongani berthe ban kendo ya utau nong bu nong thau jongi ke ka ba ngin jubab hakamaju nama kata to pengkrek ilaka jong kajim jompi nak benta ban kendo ya uta unong bu nong thau jongi batu ai bangin im ya kata kajing im kumba upol u apostol wo yanga ban im kalong ungkres pan yap kalong kajing mentoi to blay ungkur khu ya kan kajing ngap jompi ya ka ktin jong hakani ka step jong neski lada kadang khobor mentakasi kakata ya ka mensim kakata ya ka jumut ka jing berkat jumpi to share ya ka syaki palo jumpi kanang ba mangkiru kila panyo ya ka jo ka jingger khu ka bakla yo mat lengba jong kadang ka video jong mentakasi ngin sekendo pi ya ka bipat ki video tad hadu ka takapor nak benta ka burom jong boleh tungin onglang